kita ya kajak riu lejong. Ngilandon kam kerki yang kata KLP, kejing penteri kam jok asam yang kata KNRC. Kalau pendon kam yang kerki banginyo no ya KLP. Nomor kumpa fitip, sau pusan lak kita ki nong syong snong ki bomdei nak kecela asam. Oh ki bomdei ki basa ha kecela asam. Hari ki bomdei pat ki nong syong snong. Ri India kabapura kini lese kin sashabe no ana asam. Chano kinle. Lada kinle ki jela pemarjan beladon KLP kinom yolat habakut kinwan haka jela ka jongi. Ni ayu yublei no bu no thau banalai phonriu teli kisit da khasi jetia hil kumbalong menta barok kemeli kidang dei hi na ka jet mru jongi. KMDC ke babun kidang dei hi na ka jet mru jongi. Hari ladang iklet pat banyada yang kata ka jingrung ke klep ke poiwir. Ladang iklet pat banyada yang kata ka jingwan buhai snong jong ki poiwir ki poihap haka jela ka jongi parari bai ngadia thu ya phi ngadia thu phi ba kata ka jing bun pat ka jongi kata ka jing da kelong majority ka jongi hala ka jong ka jela kala ban kala la haka riti sensar pat ba ide bersama thu ba ki ba bun pat ki sensar parari lada dang bun pat bangi ki khon nyo trep nyo wasa dang sensar bangi lada ki sha tampat no haki we parari ide bersama thu kendek Tadang isya tampat no akiwe ngin salong ki merau ala ka jongkari ngin salong ki nong tong ki nong toding jongno halang jong ka jala kunta ide bat sipkia ban pen kina bamong bangide ban punyo ya KLP na kanbao haki senam ki baladep kat ba mangi kidang dawa ya KLP kat bagi MLA ki jongi kidang kersan ya kata ka jing dawa ka jongi kat ba upat ba nok syong sunong udang kersan ya kata ma Vincent pala da ka burom ya yi ngasosi ban penpawang ni ban yathu ya ka jing sisa ba imsem la kersan ya kata ilai penpan da kot kubor banong Bom tre ban kersan yang kata KLP no boleh hana kadai ka ai ke balarin than ban kan kata yang kata ka jingwan jengok kai jong kibriu ke banabar kadai kala pen jem dau kadai kala pen jemerniu ban ong tang ta kala bu jingma ru ya ka jai riu gojongi hato pinang sania ya ni riu rang ba bau ban mi khmat ya ka sur ya ka jing thrang ya ka jing angnut ka jongi kum ka jai riu bat ka jala me khalia ka jing start ka jong api mengi tingim sania syu handai ka rai pat kadai ka jong pi upai ba para ribe ngidon kamru banyada ya ka jai riu gojongi ya ka khandau ka siap ya ka tin ka thalik bat kum ju ru ya ka kur ka jai Upastor Yarington Kartungor uway na ki pastor rangba uba ik yala ka jong kari ba ka jai riu bat ubala penmi ya simon ki kot tho haba upatai ya ka jinglong karpang jong ka jai riu nyo trep jong i uong ba ya ka jai riu nyo trep ka jong i la pensyong nong rim halai teli ki mau bersiu ba ni kong uong ba dei ka jai ka khong ka kur ka kenja ka jong i mau bersiu baar uang ba kadai ka ketien ka thalik ka jongi baru balai kadai ka khandau ka siap ka jongi uma Gilbert Sulai wei na kinong tho ki bapau uang kumno uang ba lada kum ka jai padriu nyo trep ngi khendau thalano ya ka kur ka jai ka bani ka thamai jong ka jai padriu jongi ngidu no ala ka jong ka ketien bat ngidu no ya ka jinglong trai ka jongi halor ka khandau ka siap kum ka jai padriu ngidon na padeng jong ka jingba bat ngila ban jot ban ila ban jar ngai ru nak ni kasala perthei dei halot kane ka dong rem ka ba mangi ngi ong ba kambit yang ni ban yele shong shet ban ya perksan jubor banong bangini ai jai kat omon ka jai peru ka jongi kane ka jai peru ka ba ai jai kemi ngem samla bisni lani ngem samla pihun lani ngem samla keren ben kita kibala pos ni rumah kibas dang banai jai pa Harai kumbaong kini kiri orang ba kumbaong bangia tu isot yang kesan berkat yang kini kiri orang ba kumma Gilbert Sulai kum pastor Yarington Kartungor kibaong baka kur haka jai perlu gojongi kadai ka thamai kadai ka jingsang jong ka jai perlu gojongi kemud ada ki bakla ipan kela yang kadai ka jai ka khong ladang i bakla bang ipan kela yang kadai ka jing ai jai kan pihak yang ka jai perlu haar teli atau pihun banjoi baka jai perlu nyo trep gojongi endon no ar teli kawai bai jai kemi kawai bai jai kipa kiting yong yem hun yang ta nak kadong ikwa bante song bakum ka jai peru kadai benda teli lada kayai nadu na ying setjang ila yapat ya pra nadu na laying ngila kelumar ban lada ka kelumar ka kur ka jai ngidei bersutu parari bai baka sensar ka kadar barok kan kelumar bapi apa jati hil pidon ne ki doloi
kibabun kidoloi kimi khamat na kikur lada kadon kata ka jing kelumar ngine ko pi kan kelumar kidoloi tang ka jing jit jom kidoloi ru la kelumar kibabun kidoloi kidang bat ya kan niam karukom ki habat le ya kan niam karukom lada la kelumar ka jet ka khong kan niam karukom ru kam yeng shu bat yu belai ru ngin tersofi tumta dehakta kadong rim ko bang yidon kam ban yada yang kul kumala keren yidon kam ban penyo ya Banyada yang kaktin kejongi dah kawa penrung hak kemit kawa pra ban kumju rung idon kam parawi banyada yang kendu kasyam pararim hakin ki kendiat sengi kidang kenmau nem hani ki kendiat senam ngamut banong bakilawan kita ki ai dari thor ki bo muslia yang kajing long try kejongi halor ka kendu kasyam hilong try mangi ka kendu resolusi banong ban pendan kam ni ki marpo kendu mate kendon yang ni banti mau ru melong banti siap ru melong banti mau sun ru melong banti doyong ru melong banti yakini banta habis apply kita ki mining list ibu jingkeli kalong hakano kadur utrai kendau habis simuai na ka sarkar ka bomdai ka trai ya ka kendau le jong kata ka jinglut ban pen kre ya ka mining license kamta mukul la ni doyong lut daki po kurur para rebi mentale lawan ra saya kata kawai ke kendon kawong banyo ya kata ke mining license hak bandon caka sispa hektar ngiting ngim so ya hak ya kata para rebi ngiting ikwa ubodon san na ne sipo hektar unyo mining bodon san po undon bodon sispa aspa undon balai hable kata no balai lada buk kum kata ke kendon ke bahe habakut